Hadien katto katne bnai jong ki jingïakynduh jingeh jong ki paidbah ka Mawlai na ka daw jong ka jingthep pait um ka tnat PHE, ka la buh shibun ïa ki paidbah ha ka jingeh bakhraw ha ka leit ka wan, hynrei mynta ka tnat PWD ka la sdang ban sdang rong thymmai noh. Halor kane u MLA ka Mawlai Constituency Bah Proses T Sawkmie lem bad ki ophisar ka tnat PWD ha ka sngi Balang ka 30 tarik u Naiwieng ki la leit ban jurip ïa ka jingsiang rong thymmai ïa ka surok na Mawlai Petrol Pump sha Mawroh, bad mynta ki la sdang shuwa ban siang na Food Corporation of India, FCI, shaduh ïingmane Presbyterian Mawlai Mawroh. Haba ïadei bad kane ka jingsiang rong, Bah PT Sawkmie u la ai khublei ïa ka tnat PWD, kumjuh ïa u Myntri ba khmih ïa ka tnat u Bah Prestone Tynsong, haba ïadei bad ka jingmang ïa ka skim kaba 3 klur tyngka eiei na ka bynta kane ka surok. Na ka liang jong PWD department ka la sanction ïa kane ka skim ka BM 22.5. Nga la kren naduh ka mynshuwa phi la kynmaw. Nga kren ba la sanction thymmai ïa ba siang rong thymmai ïa kane ka surok Mawlai 3 klur, 3 klur tam. Te jingshisha na ka liang u contractor ba ïoh na ka bynta ban leh thymmai kane naduh mynno na liang u la kwah ban leh noh. Ïa ka sngewkmen ka long kumba na ka liang PWD department ka la shaniah ha u ban trei ka kam. Ban i ka ban na ka liang jong u don ka capacity. Capacity naduh ki tiar, naduh ka machine, naduh pisa tyngka, naduh ki, la pynong naduh ki shyiap, naduh ki maw, naduh sdong, kali naduh sdong, naduh roller u don ka capacity. Te phi sngewthuh ba la shim ki kam ba heh, donkam ban sngewthuh la jong ka don capacity ne em. Te kaba sngewsih ka long baroh shi katta. Ka long ba kito kiba trei ïa ka surok Mawlai. La ka dei PHE, bad ki juh ki briew kiba ïoh mynta ban registration, ban tap ïa uto u surok, sngewsih ïa ki. La pynong namar balei ba kam biang, kim don ka capacity kaba biang. Kata ka daw ka la long delay ka kam. Te kim don capacity na ka liang jong ki dumli, te nga sngew kyrpad na ka liang jong nga ïa ki contractor ka jong ngi, ïa hok, ïa hap sngewthuh la jong capacity. Nang don capacity ne em, nga na ka liang jong nga ngan trei ba 10 klur, 20 klur, 30 klur, lane 10 lak, 20 lak. Hooid ngi ju ong ïa ka por, ka por khamtam na ka liang jong nga. Nga kwah ba ki kam ki jam hi, ki kam ki jam hi, kaba dang lah ki briew jong ngi, dang ai ki briew jong ngi. Bad shuh shuh nga ju ong, nga na ka liang jong nga hi, ba ki briew jong ngi ha kane ka sngi, ki briew jong ngi, ki samla jong ngi ka don capacity ban trei katno katno ruh. Kane ka kam ne beit namar phi sngewthuh hangne mynta, namar ba na ka liang jong ka PWD department, ba na ka liang jong ka khmat, ki briew ki la kren beit ïa ngi ba la sniew, la surok la sniew. Ne ki don ba haduh mynta ka sngi hi, na ka liang PWD ki don ki bynta PWD kaba ki don ka leakage. Te ka jingkyrpad jong nga mynta ïa ka, mynta nyngkong nyngshap ïa ka PHE department, ïa ka PHE contractor ba ïoh ïa kam ïa PHE. Kito ba dei ban leh PHE ki sngewbha ban leh kham kloi noh. Namar kane ka bynta mynta ngin ïaid beit. Kumba long mynta phi la i kane mynta ka jingpher surok, kumto phi la i ka jingpher surok. Mynta shane ka liang, shane ka liang. Hadien dep kane mynta ka don sa seal coat, ba? Hadien nangne ba dep kane mynta ka don sa seal coat. Kaba ngi skhem la kumno kumno kane la shah la seal ïa sa seal coat. Sa seal coat la ïaid. Te i bynta i don ino i bynta iba, i don ino ino i bynta iba don ka leakage. Te ka jingkyrpad jong nga ïa ka, ïa ka engineer ba don ino i bynta iba leak. Kumjuh ka JE, ka shim beit mynta ka, shim beit ka decision ma ba dei ïaid beit. Itu ba leakage bun noh mynta ka la. Ma. Lait noh itu leakage. Ba ini ka leakage ba dei ka bynta ba ar ngan second ïa ka, ngan second ba dei ïa ka PHE department ba kan leh kloi. Te ngim kwah shuh mynta kaba na ka liang jong PHE mynta. Bos kata ka long la delay shuh ka kam. Ngim kwah shuh ba ngan ban na liang ban delay. Ngi kwah la kumno kumno kane ka kam shuwa ka Christmas. Ai skhem kan da dei ba biang da sdang kam shim kan ap do Christmas. Kan la nus ka sdang ot kam. Da ka biang da sdang dei ngi shu ki. Da biang da sdang. Da biang da sdang ka duk kan bar kane. Kane ka surok jong ngi na Mawroh. Ter sha do sdang tang shi taïew. Ngi sa i jingthymmai. Ka mut ngi sa siang rong thymmai ïa kane baroh kawei kumto. Ki paidbah ki sa i ka long ïa ka jingbha jong kane ka surok. Te ym tang ïa kane, ym tang ïa kane. Na ka liang jong ka juh hi division PWD, na ka liang jong Central Division. Ki na ka liang jong ki la khreh ruh mynta ban siang rong noh ruh mynta. Ïa katai ka lynti kaba nangta napoh PHC Mawroh, ba. Ïa PHC Mawroh, na PHC Mawroh, to ter sha ruh ngin mih shapoh ïa. Shu umjrang shatai, ïa katu ruh siang rong noh katu ruh. Te kaei kaba nga don ha kane ka por mynta na ka liang jong nga. Te kan sa sien pat nga ai khublei kyrpang na ka liang jong PWD department ba leh shitom. Te ka ngan pat ita sitiong, PWD sitiong kan dep ngan kam. Ka jing ka da ngi su da jar khap da na ba ngi tai ruh PWD kan kloi hi. Pat la kumno kumno hop na December mynta. Ngi sa i mynta ïa ka jingbha, ïa ka jingbha jong kane ka surok. Bad ngi skhem ha kata ka por na ka liang paidbah. Baroh shi katta paidbah Mawlai ki la mad ïa pum pum, ki la mad mynta ka kti, ki la ïa mad shibun ei. Bad kumjuh shibun ki comments kiba la pynong pyrshah ïa nga, pyrshah department ruh. Bad ngi skhem ki paidbah ynda la dep nongshong shnong ki sa i ka long ba, ki sa i ba na ka liang jong ki ïa ka sa i pat ka wan ba ka jingbha, ka jingsuk, ka jingsaiñ na ka bynta ki paidbah. Ka jingkyrpad jong ki paidbah na Mawlai, ki sngewthuh hangne, Peit naduh ka barim, ka surok barim ruh ka kit khia, naduh mynta ka kit khia. Nga hap sngewthuh nga dei u MLA. Ka development ka roi ka par hi ka shong ha u MLA. Kano kano ka shong MLA. To ki don lah ban ong bapli kiba kumne kumtai, kiba khyllung khynnah, ba pat tip ka bneng khyndew. Lah ban ïa kam ki lah ban ong kane katai ba dei ma nga, dei kumne kumtai, dei ka kam u dei u MLA. Ka development ka dei shong ha MLA. Ka sorkar ngi sngewthuh ong ka roi ka par jong ka shnong ka thaw ka shong ha MLA. Te ngi khmih lynti ba kane kan biang. Bad ngi skhem kan long sha ka jingkyrkhu bakhraw ïa ki paidbah jong Mawlai ba kan nud nang wan ha kane ka jaka. Ka bynta kaba ar. Nga kyrpad ruh mynta ïa kito ki contractor kiba ïoh pat de mynta ïa ban tih pipe. Bad kajuh ka por ban repair ka surok sha shnong ki thaw. Ngi la i mynta ïa ka jingtih pipe ha Mawsiar, ngi la i tih pipe hapoh Darbaki, ngi i tih pipe hapoh Pumuri, ngi i mynta ka jingtih pipe ka Umjiur, bad ki bad Mawsiar bad ki bad ha Nongpreng Bui Brkhot. Ka jingkyrpad jong nga ïa ki contractor kiba tih pipe ha kito ki shnong ruh sngewbha ban leh kham kloi noh. Paidbah ki la jynjar. To baroh shi katto na ka liang jong ka PHE department ka pat siew pisa ïa ki contractor. Te baroh shi katto nga ong peit shini ba, baroh shi katto nga pat ong ïa mynta ka PHE department mynne ka sngi ka la khot u executive engineer jong administration, executive engineer jong ka dei Shillong. U executive engineer jong ka dei Shillong na liang jong u la ong ba la dep siew pisa. La siew pisa ïa ki contractor katkum ka jingtrei ka jong ki. Te mynta phi la ïoh ka pisa, sngewbha pyndep kam, dep kham kloi noh ïa ka kam. Tang ba paidbah kin ym jynjar kin ym shitom. Bad kajuh ka por ki paidbah ruh mynta kin ym mad shuh, kin ym mad shuh mynta ïa ka ktieh, kin ym mad shuh pum pum. Ba sa shisien ba kan suk ka leit ka wan. Te kumno i khmat hi na ka liang jong ki contractor kiba ïoh shapoh pat de. Na ka liang jong ki mynta kim kit khia, na ka liang jong nga hi ngan bud dien. Hap ban expose beit ïa ki haduh ba kin pynbiang, khnang ba ka jingmyntoi hi kan long jong paidbah.